Iroi try perlu mengai ibn merchang sesin pat ngapediang sngobhai phi sha kan di YouTube channel kajing penthmai perlu be janga ngila ya pulie shaphang jong kisam kumdo bangin pulie kisam but shibun ki ngira ya pulie perlu be janga mentas ngi de peteng biang bat ngi pet ke ba kaktian jong blai ka ong yang ngi lingba jong kisam perlu be janga shwa bangin sedang ban pulie kaktian ka jong blai tuin pendam klik ke jongi ha ka jing duai au blai kpa jingi ba beneng jisu be janga hani ka klemat ngai ngoi me try kan ra di ke baro ki ba mela le na ka banta ka jongi we pi we ha kan ni ka klemat try kan ran sngo ba don ran ka lang ban ngi we pi we kat bangi puli ka khtien ka jong me to phai u me sim ba khoi bon wan ban don ran ka lang ban ngi khnang bangin la ba sko thu ba shem phang ya ka khtien ka jong me ban hin bo ya ki ha ka donor ka jongi bat ha ka jing mo jibar khat ka jongi bat pendan kamru ya ki ha ka jing long jim ngi ba man la ka sngi try kan ra ngi long ki break ba pop ba tlot ki baruna sko ba ma try kan ra ita ki jing le sneu ka jongi ta ki bangi la ya la ne ngi rengkang ya ki kum ki jong mi a try to ma bi ke baro ta jisu ngi pan amen porlok be janga mata ka sngi ngi da pet chaphang ka pyrthei jong ki sam ngi itep parlob e janga ba yaki sam la tho da bon kinong tho om tang da we ubrio ba de kini baro parlob e janga la panchai bor ro mesim khoi bat kajing don kat lang ka jong ublai om ba ki tho hi da la de parlob e janga ki sam baro ki pen long pedeng tang yo ublai hi marwei ha kajing ya ro ne kajing mane ka jong ki baru parlob e janga ya kajing shem ka jong ki ha kajing em jong ki bu tang shaw ublai hi parlob e janga ublai ulong unong pelong ubadon bor bha badu it yala ki breu hadu kata badu pendablut parlob e janga ya ki e baro na ka banta ki khon ki jong u namar kata parlob e janga de tang ya u hi bangi ngila ban shania bangila ban thelut ya kita ki bangi ngishem ya ke ha ka jing em ka jongi namar kata parlob e junga wat ki nong shon ki kali hangno ublei jong phi haba ki breu ki jong ublei kilarem no kumba u try parlob e junga u yai don barabor bat ki breu ki jong u ban ngite parlob e junga ba ublei ju sha rem ya ki breu ki jong u kumta parlob e janga ki breu ki jong blai ki yai don rangka lang bat u man kapor shisha parlob e janga ki sam ki kedo sha kapor ha ka ba ki breu ne ki jing thau baro ki yamani dem tang ya u kum updeng jong ka jing em ka penlong ya u ru kum updeng jong ka jing mane parlob e janga ngite ba ladang ibu shwa ya u blai ha ki ha ka jing em ka jongi ngin long kiba successful parlob e junga bat ke ka bangi kwa ban long kan long nama ba ublai uyalam nanti ya ki baro nama bangi tip parlob e junga ba kwa ba ki khon ki jong u kin sharab ba ki khon ki jong u kin jot ba ki khon ki jong u kin sha kan tat parlob e junga ka jing mane jong kisam ha ka jing em ka jong ki kalong ka ba pher bha na ka jing mane kumbangi ngis ngau tho ha ka ne ka por namar ka jing mane kat kum ka duster ka bible kalong ka padeng nongrem ka ba scam ka bamla ban khi ha ka jing em ki bre ublai namar kata baro ki baraja la kalong ka ba bha ne ka bas new ha ka jing em jong ki breu jong ublai la pen pau klem bori ha ka jing mane ublai u yos ngo ya unong roi sam la udon ha ka no ka jaka ne ha ka no ka por but ublai u jubab ye u ha ka por ka bajanai bat ka por ka babiang unong roi sam utip ba ka jaka shong ka jong ublai ka dei habneng bat ha ka jo ka por palob e junga ublai u shong ru hasiyon ha ka jaka kentang hapdeng jong ki breu ki jong u parlob e junga ublai ha ka jo ka por udon ru hajan bat ru shajangai udon ha ki babon ki jaka bat ha ka temple ru parlob e junga ublai udon ha ka babore baru ha ka bapen pau ha ki sam ya baro ki ne ki long
ki jinglong ba phla jong blei lawan ra lang haju unor wai isngau thu ba ka jinglong bajan ni bajngai kim dan e hakmat jong u parlok be e janga unor wai sam isngau thu ba ha ya ka jing e bakanja mensim ka jing tip ka jong ki ya ka jing ba baru ya ka jing dan ka jong blei parlok be janga what happening jong ka jing ye shem ka jong ki pen khlan yela de ki pen khlan ya ka jing kermen bat ka jing up ka jong ki ya ka jing wan ka jong jisu ba un pelai ki na kita ki e baro ki jing e ka ba ki shem parlok be janga ka kitab sam ka kan thup ya ki shispa san pautali ki lendong ya ki ba labu ha ki thup jong ki san tali ki kitab bat kata kadai ka kitab ka bading kong kadai sam ning kong hado sam sau phuai ka kitab ka ba ar kadai sam sau phu ar hado nyo phu ar bat ka kitab ka ba lai kadai nado ki sam nyo phu lai hado prapu khandai bat ka kitab ka ba sau kadai nado sam khandai pho hado shispa hanrio baru ka kitab ka ba san parlok e junga kadai nado ki sam shispa nyo hado sam shispa san pho kani ka thup jong kini ki san tali ki kitab parlok e junga kadai ka dustur jong ki jiu baning kong ki ba yesriem ya ki san tali ki kitab balakhon ka pen tatu ka kitab sam ka ai ya ki sakhi na ka benta ki katu ka ni ki thup jirwai ki ba ladeb don lupa ka thup jirwai ukora sam sau puar hadu sau pu khandai prapu sau prapu san propinyo prapu kra ka thup jirwai asap parlok e janga ka ne do sam nyo pulai hadu prapulai ki jirwai jong ka jingkan tiu shajrong sam shispa arpho hadu shispa laipu sau bat ki sam jong ka jingye ro nadu sam shispa khadwei hadu shispa khatpra bat nadu shispa sau pun reu hadu shispa sanpho parlok be junga ki sam nyo pu ar hadu arpho ki bo sakhi ya ka thup jirwai jong udebet katba ki babon ki sam ki don jingye dei ha ka por jo usim debet bat ka jing sedang ka jing sin shas im ka thup bandlum ya ki jirwai kanang yai beteng bat nang bu ha ki spas nem ki babut ka jing sin shas im balaya pan ka jing sha ring brown bat ka por ka jing sapret la bat ngop thu ba kindong tho ki balong ki hebru hapo ka jing lam jong Ezra ki la kun thup lang ya ki thup jirwai ki ba khandiat ki bala don lupa ha ka we ka kitab katba kidang trei banwan rapat ya ka jing shakri ba jing le niam ha ka temple bathmai parlok bi e jang ka kwa ban puli na ka kot ka Ellen G White kata ka the great controversy ka jing le ka ba khrau na ka sla ka ba phra parlok bi e jang ka ongkum ni ka jing shisha bat ki nong tho kilabu lang ya ka kitab sam kamut bala shem no ya ka jing prasad man sem jong blei kinong tho kum kinong tho jirwai sam kilalong ki shakri ki bala it lut yala de sha ublei ba ya ki kam jong ki baro la pen ya da ublei hi ya kani ngin yo no Ezra kalong ka ba nyo ka khot ka ba riu bat shipho ka jing long blei bat ka jing long brio jong ki sam kamot ka jing yatrei lang jong ublei bat ubriu ha ujisu ublei ubalawan long brio Henry ka Bible ringkat ka jing shisha kabala ai da ublei ha kabala penpau ha ka khtien jong ubriu kapan i ya ka jing yatali jong ublei bat ubriu kum kata ka jing yatali ka jia urlong tang ha ka jinglong jong ukris ubalong ukhon jong blei bat ukhon ubriu kum ta kalong ka ba shisha ba ka Bible kalong na ukris ba uktien ula wan long do bat ulasa hapadeng jongi parlok be jonga kane ka jing puli na ka kot jong ka Ellen G White parlok be jonga the great controversy ka na ka page ka ba phra parlok be jonga hin sange menta hangni ba ngin sei beteng biang ya ka jing puli ka jongi shaphang jong ki sam ha kane ka tayo ka banwan to blame kur khui phi we pi we bat un yai don ka lang bat phi ha ka jing shakri ka jong phi oblei ha ka jing mane ka jong phi ya oblei baru ha ka jing it lut ka jong phi ya de sha oblei to blame kur khu we phi sasin pan